Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kawai ni ki jingjia accident kabala jam minta kasungi ka arpo terik ubnai rempang arajar arpulai ha ka por shi poshi teng min step ha ka bagi nongsong snong nakasnong rong matchu ki ba shong ha ka kali bolero pick up ba Thmu ban Leit ka Jingïalang yalap election ka balong ha ki benta jong ka thain adok kre kala kella khongpong ha ka jaka ya ka bala tip kum ka bol medang ka bahap hathanat kharkota hanot Garo Hills. Hagani ka jingjia sangut ki mensem breu ki la do e yala ka jong ka jingem pala ongru ba ki ne ki ba Khlad ki de ki kin thai suda ki ba kin thop ya ka merina sangma sapu sansnem karata sabina marak hanre po arsnem pokila momin sanposnem tesa sangma sapulai snem sosin marak sapu prasnem karata nalor ki ba Khlad ki donru hadu arpu wengut ki bala mensau hagani ka jingjia but yegini ki baman saw la penkit marmar syaka jaka sumar ha golpara naga benta ban yo yeki jing sumar ki babiang kat kum ki khubor bala yo lum la ong bakani ka kali andala poi ha bol medang ka bahap hapo ka kharkata police station kala thut badu driver umla suban te la kam yaka ka bala penlong yekini ka kali ban kela khongpong no sisendon ki pulit kirang penlong yeka jing tokit badru la pengat mukot duma suo moto case ha ka bayade bat kani ka jingjia. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka jingkular ka TMC na kabinta ka Meghalaya. Ka jingpintik na ya kalaway bapranay. An ay jingarap kat arajar tingka sisnam shaman na kilong yeng jong kikina ki papuli ki school sarkar. Na markata ka TMC kan ay shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta. Hakane ka apnyo terek urempang shan ya ka sap jong pi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.